Yaro itrai ngadap de kejing sungu yo blai sa isien hagani kapor ya ka bangayo banya kren bat pi lengba kani ka channel jong ka potanet ai ngu yo blai bau blai jongi ude blai ba kren ba blai ba batai obi thu lupa lengba ke tien ka ba khoi ke jongu dei hang ta ngi kum ki bangai ngim sa ha ka dum naman ngitip ya ka ai ka ban saja naman ngitip ya ka ai ka ban salong nang ne shakmat bon ki bru ki tharai pagi sengi ki menangwan kinlong ki bakhamba don ki ba ai jingkermen don ki ba yatho bagi sengi ki menwan kinlong ki sengi ki bakhamba andre ke jingkeli galong hato kanlong kum tamo pitharai gini ke jingpang kan jano pitharai bagane ki economic depression kan jano ani ngalaban ong lada kampat poi ha ke depression ru ke recession ke economic recession hato kane kan khia lene kan kiu no kata ka jingyo jingkot ru jong kiri jong kaperthai hato kinong sanchar kila ban sanchar hato kinong sanchar kila ban wan ra i kiti sngi ki babha lene ya kata kisnam ki balong jingker khu kata ka long ke jingkeli ka basa ha ka jingmut jongi kum ki breu hunrei ngi kum ki bangai ngitip ya ka ai ka ban saja ngitip ya ka ai ka ban salong namar shwa bo unwan u Jesus Christ kaperthai piniyoi bakadon shibon ki korok koram ki kenram tadai ta nginiyoi shibon kita ki jingele ki jinge ki jingbom sup ki jingbom kemen nani ki jingya ki jingya penhuri hura hang ni hang tai ban ngini ki thma ki jingbana ki thma ka jat ban riu kan yang yele ka jat ban riu ki breu ki ni si ki breu kin long ki ba i tang yaladi kata ka long ketin ke jong blai kala dep ya tho lupa ngakwan puli khndiat agani ka pon na ketin ke jong blai na ke city show Timothy ka ongom ne handai to tip ya kani bagi sengi ki bakhado kinwan ki por ba shitom ketin ke jong blai ka ong bagi sengi ki bakhado kimni ka por juga jing suk ne ka por juga jing bha ka perthai ketin jong blai lai thu ki sengi ki bakhado kinwan ki por ba shitom ka por ba shitom kamde ka por ka basuk ka por ba shitom namar kibriu kinlong ki ba i tang yaladi kani shwa ka de gawai ba kibriu kinlong ki ba i tang yaladi ki ba perkhat tang yaladi pet menta kai ka baja ban ya khublai ro mlong ban ya lejawan ban ya shong the social gathering kini kitai mlong tang shu jarho la tharai sniu tang shu kum boyong kli la tharai sniu ban la pen kiarno la pen shong no eki la ka jong ka perthai kanlong ka ba i tang yaladi ban lach yaladi na ka jing pang ban lach yaladi na ka jing e ban lach yaladi na ka jing yale ki barakhai u breu kwa be ban plai tang yaladi ngi ha kini ki sngi bakan long kumta bat kan ni ru kan nang long shu kan nang khrau shu ki sngi ka banang wan ki ba it sbai ka bamut ki ba it be tang ya ka pisah ki ba it be tang man penerus pa yaladi lada ka dei na ka lenti ka ba dei na ka bam dei hindre ki breu kin long ki ba it sbai ong ka tin ka jong blai tadai ta wat nom smolingo ba fi i kini gi sngi nada don ki be tu ki be team ki be shim ki be bam club wat nom smolingo ya kata namar ki sngi ki ba khado kin long ki sngi ka ba phini i ya ka ba kum kata ka jingja ki briu kin long ki ba it's by ka babel ka ong kin kren sarong ki ba kren sarong kamot ki kren ye ki jing sarong ka jing ele ki bam don kano ka jing penrit ki bam don kano ka jing smutho ki bam don ni kano ka jing pendam ka jing penhapo handai ka don be tang kata ka jing kren sarong basarong ha ka jing don jing em lani basarong ha ka jing nang jing start basarong ha kata ka bor basungu sarong ha kita ki ek borok bau tau breudan ketin seblai ke thu kata om tang kata bagi kren sarong ki balek krau ki ba kren sniu ki bam ka ungu ila ki mi ki pa ketin seblai ka ong bai ki ba kren sniu ki ba lek krau wanum smolingo a pi kum ta ki jai breu hagi ni gisngi ki ba lek krau ki ba lek meng ki ba kren sniu ki bam ka ungu ila ki mi ki pa don ki jingele ki ba bon hagi ni gisngi ki ba menta ki mi ki pa haga jaka ba ki khon ken long ka blessing ki long penban ka jingkit ka bakhia ka klalong penban ka burden ka bakhia ka ba krau na menta ki kme ki pa bar ngai pi sengo tho ma pi kum ki kme ki pa hagi ni ki sngi ki ba menta teng teng ma pi kum ki kme phia ban penrit ya lagi jong ki khon ki jong pi
ki sinchar ban ki khun ki jong pi ka pen du thia do dam ya pi ka pen khuslai ya pi wat num snow khuslai wat num snow lengo namar kini ki sngi ki ba khat do ong ge tin ke jong blai ki breu ki bam khot ki ba khlam e la ka kenja ki ba khlam map ki ba kren siar ki bom sut nhau ki ba runar ki bom e ya ka ba bha ki nong de lok ki ba nga mai ki ba le meng ki ba e ya ka jing sngo bha kham tam ya ka ba e yo blai tadeng ta hagi ni ki sngi ki kham e ban shania ai no namaru tau bale kumbo le bha e en rena po pat ka don da ka wei pat ka jing thmu ka donot jong briu kam bet shu agini gisngi ka donot jong briu ka shlai tang da ka jing arsap donot jong briu ka dap bet tang da ka ta ka jing khwan lalot ka jing khni mento yala de tadeng ta ktin chublai kong gisngi ke ba khado kin long kita gisngi ke ba klam e la ka kenja ke bam dan ka ta ka jing e ke ba shia pishni bet shia tan be iwe mdan kata ke jiro mdan kata ke jing ai ktilang mdan kata ke jing ktiulang mdan kata ke jing rap kisngi ki ba khado kin long kumta ki ba klemma ki ba kren siar ki bom sut nhau mdan ni kata ke jing sungungu mdan ni kata ke jing sngo ken mau ya ke ei ka ba kita ki wei ki la le na ka banta jong ki bom sungungu ki nong delok ki ba hanga mai ka jing sarong ka ba apalat ki ba le meng ki ba e ki jing sngo ba kam tam ya ka ba e yu blai ki badon ka dur ka jing ru blai henry ki balen no ka bor jang kana kini ru to phai no tadeng ta tin chu blai kong fi asngong mi ta ki breu fi gum ta ki breu hoi hab duai nam ta jong ki tang bangim dei pat ban ya dei lok bat ki ya dei lok bai tang ba du trai ya dei lok bat tang kita ki ba ye ju trai ya kita la da ki don ha ki yeng ke jong fi la da ki don ha ki office ki jong fi la don ha ki jing trai ki jong fi gin le kom no ngim la ban ya khle lang bat ki Henry ngi haban penyaklat na kata ka jinga dai bat ki mdai ban isi pat ya ki Henry ban dwai na ka manta jong ki badan ni ka dur ke jing long riu blai Henry ki balen no ka bor ke jong blai pis ngo thu ia ka ta ki ni ki sngi ka jing shakri blai ka dai tang ka jing shakri niam ka ba shpendap rukom ka ba shpendap tang ka nam Henry kam dai shu na ka donot ki breu ki e ju trai tang ki burom tang na ka myang sintur ka donot ka jong ki ka jungai no blai ublai ui ka donot jong tau breu ngin ya dwai ka ne ka sngi ka bamenta ba ublai un IP ka jing tengan un IP ka jing sok ke sngi ka banawan ke nang kham e man shwa ngi dang yo ban ya long jaseng lang noi ki lak ki wan ha ka juk ka jaka ban ya long jaseng ki sngi menta ngi dang yo ban ni pelong jaseng tang kat tu kat ni dang yo hi kat tu kat ni ban ya don lang ha ki jing ban ni rei ki sngi ka banang wan ngas ngo ba wat tang katar nginom yo shu ka jing shakri kan long bai ka jing shakri ka ba marmet ka ba shimet telada phi pim pen kre eladi lada phi pim pen so thiet eladi ha ga tin ga jong blai lada phi pim tai long ka nong rem ha ga tin ga jong blai ha ga jing dai bo trai jisu kan wan ka jing phai dia ni phi ta dei ta wat khmi lenti ke ba bha nang ne shakmat rigi por ke ba shitam kin wan namar ki long ki sngi ke ba khat do Henry ngi tip ya ka ne ka wai bangi kum ki bangai ka tin ka jong blai ka ong ngi don yo blai u ba sanchar ngi don yo blai wa shong ha ka khet u blai ba kup yala de da ka bor telada ngi don ha ka jing sanchar ka jong u ngi don ha ka jing ka ki thap niang ka jong u ngi don ha ka jing ya da ka jong u ngi don ha ka jing ya lam ka jong u ka tin ka jong blai ka ong ka sam khan dai pulai u trai u sanchar u kup yala de ha ka jing long sim utrai ula kup ula penpo ilidi da ka bor ya ka perthai la pen scam ru kan ba omla ban pen khi ya ka khet jong me la pen scam na ben barim melong nadu bam jikot tadeng tau trai udon ushong ka khet dan bala pen khi una ka khet tadei dam ki bangai ngim dan kaman khuslai ngim dan kaman shep tieng ngim dan kaman ritmen sim ngim dan kaman dan ya ka no ka jing sngo ka bala ban kta ka do no ka men sim jo fin rei to komen no ala ka sngi da ka jing komen ka jong trai nga kwa ban duai ka ni ka sngi naman tagi ba pang men sim ki ba sngo ku slai ki ba sngo shitom ki ba shep tieng ki bam dan jikermen utrai un ai fi ka bor ka ba tmai wanum ku slai ki ba ja sau dong jong phi wanum pech ru shi ka ba kum kita rei pech chau trai utrai un hil utrai un le ki kamba un pendap ya phi ki kun Israel ki laya ekari khalau ubleu ai ka manna ki ya
hagata ka riklau hagata ka risiap nan ban mi ya ka Hiyat hagata ka bashit ulong ulo ban ya dai ki. Hiyat hagata ka bakriat damit ulong kading ya ki ban pen saat ya ki. Nganget kumula le iki kun Israel hagata ka riklau un le ya pir kum jo hagini ki sngi ka bangi yat kum hagalenti jong ka riklau. Ubleu le ifi ka kamba on le iki ta ki egi ba krau plangin dwai nam ta kan jong pi kan ka por ba menta. Try nga dwai nga kerku. Bagi kun jame try kin long ki badap da ka jing suk ki badap da ka jing kemen. Ngi tep bagi por ki banang wan ki di por ki ba kham ki por ki ba shitam ong ki tin ke jong me. Ki sngi ki ba khat do. Kin long ki sngi ko kanrat ki ba jenjar ki ba so sat ado kata. Rai nga tep ya kan ka wai ko try. Hoi ka perthai kan so sat ka perthai kan yam ka perthai kan sngosi ka perthai kan don hapdeng ki jing le and rai try haba ngi don bat me ngi don ko kanrat ha ka jing da ngi don ha ka jing pendap ngi don ha ka jing sumar ngi don ko kanrat ha ka ta ka jing da ka ba kerpang ke jong me bangi tip na mentaki banget melatip khamha na menta jongi mar ka tin ka jome try ka ong ki ba kraw ki jing perkhat jonga na ka menta jong pi ke long shibon ki ba kodor ki long ki jing perkhat ka jonga na menta jong pi ong try ki khambon men usiap jong ne ka duriau usiap jong ne ka perthai kata ki long ki jing perkhat ki jome na ka menta jongi ki banget ada dua ki ni ki kon ki jome ki nang nget ki na pen so thiet ki na pen chong nong re melade ha ka tin ba ha ka jing dai ka bi sha wat me ko try tang kita ki ba don bat me kin yo like em the try tang kita ki bi ai ne hadok ka ba kut bat me kin yo like em la ki ba bon kin pai dien ki ba bon ko try kin tu no ya ka ei ka kunat try ya ka ba ki la khmi len ti hai ba kin nang ya na ka bor ko try ni ki kon ki jome ya dua ingker ko ki ko pa ka teng jisu ka jing kemen jome ka jing suk jome ka long ba dap ki hallelujah teng jisu amen but amen utrai ingker ko if in ai bor if una pan sla if du men sim ko amen